Shukor nakaslem jong unong san hima. Hakipor lai baje janmir jong kasngi ublei katayo upria ubajur baha ula kharwet bat therting e hakikat tu kani ki benta bat kishnong ka west kasa hills hakbala ong babun ki yeng kisam ki jingthong jingtap ki la julor haba pentep ya kani nakaliang ki reurang ba nakashnong phut umba west kasa hills le thu bakapor lai baje janmir jong kasngi ublei upria uba he kat uso pho ula therting e shu ki le thu ro ba ki jaka bajur e jong ka jing hap jong upria kilong kum hakashnong phut umba sepngi phut umba bat ranaba kajing julor ki yeng bat kijing thong jing tap kalong ka bajur bat menta ki babun ki long yeng ki hap ban sha chi ladawan biang uslap ong ki rurang ba katika than kilo ong ru ba gani kijing ther jong upria la jan baro ki batap dakatin labun hi ki bape shushu ki le thuru ba ka baning kong hakapor shibaje janmit upria bat uslap bukhamren bat une kumba shipho hadu khatsan minute bat tang katu kani ki yeng ki balajat handai uwan biang hakipor laibaje hakaba upria ula khamhe bat kumba arpho minute ai ulane